Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Puishen Bastar Exilda Prandarius Pyntinglin Pynsulin Langshai Lurshai Risha Catherine John Peter Leonard Leotik Helen Alphonsa Fidalin ba kin ïoh jinglaitluid ka jingkhawai jingkhiah ha ka met ka phad jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki exam, khamtam eh ïa ki exam ban ïoh ïa ki permanent post ïa ka nursing. Ngin aiti ïa baroh kiba na appear ïa ki exam ha kine ki sngi, U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki. Number 340. 340. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. To ngin aiti ïa baroh ki jingdonkam jong ngi. Ba ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, na ka bynta baroh kiba donkam ïa ka jingïarap, ka jingisynei ka jong U Trai. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam, kiba ïarap bun mynsiem ïa kane ka center, kiba kyrshan da ka jingduwai ïa ki father, ki sister, baroh kiba trei hangne, kumjuh ruh na ka bynta ki co-worker bad ki nongïasaid jong ka center, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh na ka bynta ki jingsbun ïeit jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule banyngkong na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ba u kyntu ïa ngi baroh ba ngi dei ban ïohmad ïa ka bor bad ka ityar jong U Trai. Haba ngi poi sha ka jingsynshar jong U Trai, ngin lait na ka jingsngewsih, ngin lait na baroh ki daw jong ka jingjynjar. Bad U Trai un shimti pura ïa ngi. Ha kane ka khyllipmat ngin nang aiti ïa lade sha U Trai, ngin nang kyrmen ha U Trai. To ngin nang ïeit ïa U Trai ba un dup pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingeh. Khamtam eh ngin aiti ïa ki pop jong ngi katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka Christmas. Ai U Trai un nang pynkhreh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ban dup kyntait ïa ki pop baroh na ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Isynei lem ïa ngi ko Trai. Nga palat ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to To ngin ïa duwai. Ngi duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Man la ka sngi Saitjaiñ katba ngi kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ngi pan bor lyngba ka jingïasaid lem jong ka. Ngi duwai na ka bynta ka balang baroh kawei, na ka bynta ki lyngdoh, na ka bynta ki riewniam, ba kin don barabor ha ka jingïaineh, ka mynsiem ban ïaineh bad U Trai. Kumjuh ruh ngi duwai ba ngin lait na kane ka jingpang, ba kan ym pynwit shuh ïa ngi ïa ka Covid, ba ngin dup don ka jinglaitluid pura. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong 30, ka dkhot 19 haduh 21, bad 23 haduh 26. Da shisha ko paid bynriew ka Sion kiba shong ha Jerusalem, phin ym ïam shuh. Un sa leh sbun ïa phi tang shu ïohsngew ba phi ïam. Mar ïa ïohsngew un sa jubab ïa phi. Wat la U Trai u la pynthian ïa phi da ka jingsohsat, u la pyndih ïa phi da ka jinglanot, pynban u nonghikai jong phi un ym buhrieh shuh, bad phin sa ïohi da la ki khmat ïa la u nonghikai. Ki shkor jong phi kin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba kren na shadien jong phi. Kane ho ka lynti to ïaid na ka. Lada phi ïaid bakla sha kamon ne sha kadiang, phin ïew ïa ki dur blei. U Trai un sa ai slap ïa u symbai ba phi bet ha ka khyndew, bad ka khyndew kan sa pynsei soh ha ban da jyllei. Ha kata ka sngi ki jingri jong phi kin sa bam phlang ha ki pynthar kiba ïa, ki masi dap bad ki kada kiba lur ïa ka khyndew kin sa bam da u langïap uba shngiam. Ynda la kin ther bha ïa u da ka jingkhat bad u proh, ha man la u lum bah uba kynjang bad u lum rit uba jrong, yn sa don ki wahduid kiba tuid um shait shait. Ha kata ka sngi jingpynïap kaba khraw, ha kaba ki ïing ba ki dulan ki khyllem, te u bnai un sa kynjat jingshai kat ka sngi, bad ka sngi kan sa phyrnai hynñiew shah, la kat hynñiew ki sngi shisien shai. Ha kata ka sngi ba U Trai u tah dawai ïa ka jingmong u paid jong u, bad u pynkoit ïa ka jingat byliang na u dieng ka wut jong u. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Trai. Ka Salm 147, ka nambar 867. Kynhoi risa da sur kaba kmen, wat ïaroh ïa U Trai. Shisha ka jingkyrkhu ban wai ïaroh ïa U Blei, U Trai Kynrad, u tei biang ka Jerusalem da. Immanuel ko Syiem bad ko Nongsynshar jong ngi, wan pynim ïa ngi ko Trai ko Blei jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Kumta u Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ha ki synagog jong ki, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkhoit ïa ki briew na ki jingpang bad jingkhrew har rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sahrangli, la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, ka jingngod te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa u Trai jong ka jingngod ba un phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa la ka jingngod. U Jisu u la khot ïa ki 11 ngut ki synran jong u bad u la ai ha ki ïa ka bor ban beh noh ïa ki mynsiem bymman bad ban pynkhoit baroh ki jingpang bad ki jingkhrew. U Jisu u la phah ïa kine ki 11 ngut da kaba bta kumne. Wat leit ha kano kano ka thaiñ Jentil ne kano kano ka shong Samaria, hynrei phin leit wad ïa ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel. Khie leit bad to ïalap ka hima U Blei ka la jan. To pynkhoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba sah ñiang lyngkut, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingdonkam ban pynphriang ïa ka khubor babha kylleng kylleng. U Jisu u ong, ka jingngod, ka jingngod kaba bun, hynrei ki nongngod ki duna. Kane ka long ka jinglong ba shisha mynta ha kane ka juk kaba mynta. Bad hadien ba U Jisu u la ong ki jingngod ki bun bad ki nongngod ki duna, U Jisu u la leh kumno? U la jied 11 ngut ki apostol bad u la phah ïa ki da ka bor ka iktiar ban pynkhoit ïa kiba pang, ban pynim ïa kiba ïap, ban beh u ksuid. Balei U Jisu u la leh kumne? Ko hynmen ko para, lada ngi phai noh ïa ka bynta shuwa jong kane ka jingpule, ngi nang ïohsngew U Jisu pynkhoit ïa u matlah, U Jisu pynkhoit ïa u bym nang ban kren. Nangta ki paidbah ki la wan tur sha U Jisu, ki la pyndiah ïa kiba pang ha ki kjat jong U Jisu. Bad ryngkat bad ka jingïalap ïa ka ktien, ryngkat bad ka jinghikai jong u, u la pynkhoit ïa baroh kiba pang. Kane ka long ka dak ka shin jong u Nongpynim. Kane ka long ka dak ka shin jong u Messiah. Ha kane ka aïom, Adubin, ngi dang kmie lynti, ngi dang duwai na ka bynta ka jingpynthymmai mynsiem ban pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi baroh ngi duwai shitrhem ha kane ka aïom Advent. Balei? Namar ngi thrang ïa U Jisu. U matlah u la ïohi ïa ki bym nang kren ki la kren. Ka don ka bynta kaba kyrpang kaba U Jisu kdew ha ngi lyngba kane ka jinghikai. Ïa ki briew ba la im ha ka jingdum ki la ïohi ïa ka jingshai, la ong ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. Haba ki briew ki la ïohi ïa U Jisu, ka jingshai, ka jingshisha ka la rung ha ka dohnud ka mynsiem jong ki. Ïa ki bym nang kren, mano bym nang kren? Ki briew ki bym pat tip, ki bym pat ïohsngew shaphang U Jisu, kim nang ban kren shaphang jong U Messiah. Lada ngim don jingtip shaphang U Jisu, lada ngim pat ïohmad U Jisu, lada ngim pat ïohsngew shaphang U Jisu, lada ngim pat don ka jingïeit ïa U Jisu, kumno ngi nang ban kren? Mano ba nang ban kren? Mano ba lah ban kren? Tang kito kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu. Tang kito kiba jan bad U Jisu ki lah ban kren shaphang jong u. Hynrei kaei ka jingma? Ka jingma jong ka juk jong U Jisu, ha ka por Jisu ka long, don bun ki briew bym pat don jingtip shaphang U Jisu. Wat ïa ki Pharisi kim shym la kren shaphang U Jisu. Ki la long kiba stad. Ko hynmen ko para, lehse ngi lah ban don ka jingstad jong ka pyrthei. Lehse ngi don ba bun jait ki jingtip jong kane ka pyrthei. Lait noh ïa ka jingtip shaphang U Khrist. Ba don bun ki khun jong kane ka juk, wat hangne ha ka Meghalaya, don bun ki khun ki bym don jingtip shaphang U Jisu. Kim tip kaei kaban sa jia lada ki pdiang ïa U Jisu pura ha ka jingim jong ki. Ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ka kdew shai kdar ïa ngi, lada ngi wan tur sha U Jisu, lada ngi sngap ïa ka jinghikai jong u, lada ngi pdiang ïa ka khubor babha, kane ka ïai synran ryngkat bad ka jingkoit jingkhiah bad ka bor. Te don bun ki khun sawdong jong ngi, wat hapdeng ki Khristan ruh, ki bym pat ïohmad pura U Jisu. Haba kim pat ïohmad pura U Jisu, kin leh kumno? Ki nang jngai na U Jisu, kim shym la kheiñ kordor ïa U Jisu haduh katta. Nalor ki Khristan don bun ki khun kiba ïasalang bad ngi, kim pat don jingtip shaphang U Jisu. Lehse na ka liang jong ngi ngim pat pyntip ïa ki, ngim pat ïathuhkhana bad ki shaphang ka jingkordor bad ka burom jong U Blei, burom jong U Jisu, shaphang ka bor jong U Jisu, ngim pat ïalap. Te na kata ka daw U Jisu u ong, ki jngot ki bun, hynrei ki nongngot ki duna. Bun ki briew ki kloi ban pdiang ïa U Jisu, hynrei ka jingsngewsih ka long ki duna ba ki briew ki ïathuhkhana shaphang U Jisu ïa ki. Lehse U Jisu um shym la kren hangne shaphang ka jingïalap. Haba ki apostol ki la leit, haba ki synran jong U Jisu ki la leit sha kylleng kylleng, ki la ïakynduh briew markhmat, uwei hadien uwei pat. Lehse kim shym la ïalap kumba ïalap ma ngi mynta kum ki convention sha kiba bun ngut ki briew. Hynrei ki la kren personal, ki la kren markhmat, ki la ïathuhkhana shaphang U Jisu, bad kiba la ïohsngew ïa U Jisu, ki la pdiang ïa u. Ynda ki la pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit, ka met ka phad jong ki ka la ïoh ïa ka bor ba phylla. Ko hynmen ko para, mynta ka la dei ka por ngi sdang ban ïalap ïa ka khubor babha. Ka la dei ka por ba ngi pynïalam ïa kiwei ruh ki bym pat ïohsngew shaphang U Jisu sha kane ka jingïeit. Wat hangne ha ka jylla jong ngi don bun ki khun ki bym pat tip shaphang U Jisu. Hooid, lehse ki ong, hooid, ki baroh ki tip shaphang ka niam Khristan. Lehse ki tip ka don ka niam Khristan, hynrei kim tip U Jisu u lah ban leh aïu ha ka jingim jong ki. U Jisu u lah ban leh kumno ha ka jingim jong ki. Kim tip ïa ka bor jong U Jisu, namar balei? Kim pat ïohmad ïa ka bor jong U Jisu lyngba ka jingim jong ngi. Ngi ki bangeit, ngi ki Khristan, ngi ki Khristan Katholik, ngim shym la pyni ïa kiwei ka bor, ka iktiar, ka don aïu ha u Jisu haba ngi ngeit, namar ka jingim jong ngi kam shym la ai nuksa ïa kiwei. Ka ktien jong ngi kam shym la pynngeit ïa ki, namar balei? Ngim shym la im pura ïa ka jingim Khristan. Ngim shym la ïeit pura ïa u Jisu. Lada ngi ïeit pura ïa u Jisu, ngin ïoh ïa ka jinglong jong u Jisu. Lada ngi kren shaphang ka ktien jong u Jisu, kan kthai ïa kiwei, mynta kam ju ktah, namar balei? Ka jingim kaba ma ngi im kam dei ka nuksa babha ïa kiwei. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka ktien, u Jisu u khot u wer ïa ngi ban long ki khun kiba mad ïa u. Na ka jingïamad u Jisu, to long kiba ïalap da ka jingim jong phi ïa u Jisu. Haba phi ïakynduh ïa ki marjan marpa, phim dei ban sngap jar, phi dei ban kren khana shaphang ka jingkordor jong ka jingim bad u Jisu. Phi dei ban kren khana shaphang ka rukom ba phi la ïakynduh u Jisu. Ko hynmen ko para, ngi hap ban kylla kaba mut. Lada ngi ki Khristan ngim treh ban kylla kaba mut, ngim dei ban mutdur ba ngi lah ban khring ïa kiwei sha u Jisu. Lada ngim khring ïa kiwei sha u Jisu, ka long ka pop ïa ngi. Lada ngim ïalap ïa ka khubor babha, ka long ka pop ïa ngi, namar ngim shym la pyntreikam ïa ka ktien u Trai, ïa ka gospel lyngba ka jingim. Lada u Jisu u pynshlei ïa ngi lyngba ka baptisma, pynlong Khristan ïa ngi, u khmih lynti ba ngin leit tur sha kita ki hynmen ki para ki bym pat tip shaphang u Jisu. Kane ka dei ka gospel kaba ngi dei ban im. Ngi dei ban im ïa ka gospel da ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ai nuksa ïa kiwei, ngi dei ban khroi ïa kiwei, ngi dei ban khring ïa kiwei, ngi dei ban pyni nuksa da ka jingim ka jong ngi, da ka jingbha mynsiem jong ngi. Hangta ka khubor babha kan sdang ban pdiang kylleng kylleng. Bad ki briew ki ban tur sha ngi kin ïoh jingkoit jingkhiah. Namar ka ktien U Blei ong, kat shaba don ka jingïalap ïa ka ktien, hangta ka bud ruh ïa ka bor bha jong U Trai, da ka shin, ka jingkoit jingkhiah. Ïa ki bym nang kren kin sdang ban kren, kin sdang ban ïathuhkhana shaphang U Jisu. Ïa ki bym pat ïohi ïa U Jisu kin sdang ban ïohi ïa U Jisu lyngba jong ngi ki Khristan. To ngin long kita ki nuksa babha na ka bynta kiwei. To ngin nang kynmaw, don bun ki khun ki im kum ki langbarot khlem nongsharai. Ïa ki ruh ngi hap ban khring, ïa ki ruh ngi hap ban wan ïalam. Khamtam eh ha ka Meghalaya, to ngin duwai na ka bynta baroh ki khun ki bym pat ithuh ïa U Jisu, ki bym pat sdang ban ïeit ïa U Jisu, ki bym pat sdang ban ngeit ha U Jisu. Khnang ba ka Meghalaya baroh kawei ka long ka jaka shong Blei na ka bynta ka burom jong U Blei. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, namar me long U Blei jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ka jingjaituh jong ngi, na ka jingtlot jong ngi, ba ngin long kiba shitrhem ha ka jingngeit ban ïalap ïa ka khubor babha. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrdoh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia ha ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad baroh na ka jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me. To ai kein ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka jingwan banyngkong jong u, u la shim ïa ka jinglong briew bapoh jong ngi, bad kumta u la pyndep ïa ka saiñdur kaba me la mang naduh mynshuwa. Bad u la plie na ka bynta jong ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim bymjukut. Bad kumta, haba un wan biang ha ka bor bad ka burom, bad haba la pynpaw lut ïa kiei kiei baroh, ngi kiba ap khmih lynti ïa kata ka sngi, ngin ïoh bynta ha kata ka jingkular kaba khraw, kaba mynta ngi nud ban kyrmen. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki kynsiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki bnai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To sa na junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyntang tam. To ngin aiti ryngkat bad une u kpu bad ka wain ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi. Duwai kyrpang na ka bynta kane ka retreat center, ba ngin dup lah ban shakri ïa u paid jong U Blei dap da ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid. Duwai na ka bynta ki father, ki sister, ki co-worker, ki nongrwai, ki nongtem, ïa ki nongïasaid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha. Don bun na pdeng jong phi ba la ïarap sbun mynsiem ha kine ki por jong ka lockdown ïa kane ka center. Bad U Trai un nang pynshlei shuh shuh ïa phi na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong phi. Ai U Trai un nang kyntiew burom ïa kane ka retreat center, khnang ba ngin lah ban shakri ïa u paid jong U Blei jong ka Ri Khasi Hills da ka jingïashitrhem ïa U Trai, da ka ktien, da ka jingïalap ïa ka khubor babha, da ka jingduwai pynkoit, ba bun ngut ki khun kin wan poi sha U Jisu, ba kin ïeit ïa U Jisu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkoit pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi ban ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri. Ngi pynrung ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, administrator jong ka diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba ïeit ïa u, ba ïalap ïa ka khubor babha ha ki hynmen ki para. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalap ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Pa. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Namar kane ka khyllipmat, namar kane ka por kaba kyntang, ha kaba me la pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu, me la ïarap ïa ngi ban pdiang ïa me ha ka ktien jong me, ha ka communion mynsiem. Pynkyrlang ïa ka dohnud jong ngi ïa ka mynsiem. Ko Trai, nga aiti ha me ïa baroh kine ki kur kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Ko Trai, kim don lad shuh ban leit sha ïing mane. Ki don kiba pang, kiba shitom, kiba thiah pang, kiba tymmen, kiba khyllung, kiba khynnah. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki kur kiba shim bynta shitrhem man ka sngi ha ka Mass bakhuid. Kyrkhu ïa ki ko Trai, pynkoit pynkhia ïa ki ko Trai. Me nang pynshlur ïa baroh ka jingangnud ka jingdonkam jong ki. Ko Trai, kyrkhu ruh ïa baroh ki kur kiban sa ïaleh ïa ka exam ha kine ki sngi na ka bynta ki kam nurse. Ko Trai, kyrkhu, don bun kiba kyrpad ban duwai na ka bynta jong ki. Nga aiti ïa ki baroh sha ka kti jong me mynta. Kumjuh ruh ïa kiwei kiba pan ïa ki kam bapher bapher, kiba thoh ïa ki exam bapher bapher, kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba thiah ha ki hospital ha ki ICU, kiba don hapdeng ki jingpang kaba jur. Trai Jisu, kner la ka kti jong me, men ktah ïa ki, ba me long U Blei jong ngi, me long U Blei uba wan ban wad ïa ki khun langbrot ba la jah, ban kdup ïa ki da ka jingisynei jong me. Ko Trai, kyntiew burom ïa ki jaitbynriew Khasi baroh. Kyntiew burom ïa ki khun baroh kiba pdiang ïa me. Ai bor mynta Jisu. Kyrkhu ruh ïa baroh ki co-worker jong ka center, ki father, ki sister. Kyrkhu ïa baroh kiba ïeit sbun ïa kane ka center, kiba duwai ïasaid, kiba kyrshan da ka jingïarap jong ki. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba ïarap haduh mynta ïa ka center. Lord Jesus, ko Trai, ngin ym kren ïa ka ktien, ngin ju jer ka kyrteng jong ki. Hynrei ngi kynmaw ïa ki baroh. Ai bor ïa ki mynta. Leh kam ba la ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Haleluia, haleluia. Ko Joseph bakhuid, ko Maria Theisotti, ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngi aiti ïa kane ka Holy Redeemer Newa Center Mawphlang ha ka kti jong me. Ba baroh ki khun kiba duwai lem bad kane ka center, kiba wan duwai hangne, kiba wan sngap ïa ka convention bad duwai, kiba shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid, kiba ïa la ïatreilang bad kane ka center. Ai ki nang ïoh jingai kyrhai halor jong ki, ai ki ïing ki sem jong ki ki nang seisoh shibun. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor, ai bor, ai bor. Pynkoit ko Jisu, leh kam ba la ha ka jingim jong ki baroh ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukarist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Lashai ka sngi ka Mass kan sa long 9 baje, 9 baje. Kito kiba kwah ban shim bynta, sngewbha ba long ba la wad ïa ka online 9 baje. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki jingkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka nambar saw. To wan, to